sa sisin pan ngawan nagamda ka buram ka jo Blei banai ka jing kentu ka jing ken farm ya ka ege bo Blei ula krana Ktien ka jo ba ko man gi singi bangingi im nginum do no ya ka jing kermen ka bangingi dan ha u Blei u bangingi sekari ngidai ban long gi briu ibon khlan yalade lima ka Ktien ka jo Blei hak stis kino rom kan nong ba si for khat khan yo ko ong ka jinget ka wan na ka ba snow but na ka ba yo snow ya Ktien jo Blei bu pol to si bangi harom kan iketin ka mut ba de ban long ki ba ya yo so ya yo so ya Ktien jo Blei ban pen sai bor ka jinget ka jongi ma Ktien jo Blei la tho hak stis hibru kelnong basau ban batai hang tu yang jing long Ktien jo Blei ka de khot ka bakhar ar baga khamna wat ban ka lam arleng serti ha por gile thma khabdam gi por ru jongi por balait mendai kben kam hai ka wat haji ki bajile thma bat ka white ka bagi nong show na ginoi lek shepting da uno kino gi bele barsha iki de ka white lam arlen sorti kana borleng de Ktien jo Blei law apostle Paul ka khamna chusho ban nya ka white lam arlen sorti tamot no ka bor Ktien jo Blei ka bor ka ban maino ijing pang chitam kaban maino ijing yon ning kro kaban maino ijing e juet baro te Ktien jo Blei kalau bagi don kam laga sigi sungi bangin tei de daga jing pole yaki dakhat kiba ai khamtam kajing pan hem ne kamen sim bojongi fi habagi pole Ktien jo Blei ka Bible ka kan shai ba kalau ngak Ktien la persad o masem ko jong Blei la to asib arsi Timothy nang Blei ko kan rio la persad o masem ko jong Blei ban to yak Ktien jo Blei kam lega jik to ko ba to ka jimut brio dagi khat brio da ka jing ong mano no ban to no ikani ban to no ka tai in re em ki nong to ya ka Bible naru ka tason bare do ka tason batamai ki to ki kentin wala persat daw man sa makod jo Blei ba Ktien jo Blei kadai ka bakotor nagi bakotor tam kajing to baro kibang laban je kateng han ka partai kam ne ga Ktien jo Blei ka bagin siman pule kum ki kot school kum ki kot Nobel kum ki kot kiba ngi pule kajing wat jing tep ya ki kei baro kijing jaga pertai ki bladap ki ba mentag ban sawan hero ka por ba ubriu ka briu ki briu ke kendo kijing e haba ki phajik Ktien jo Blei ki shamba don ka bor ba mayan ka pen sting kijing kit ki jongki ka ba launo ita ka linkor na ka terpeng ka jongki ka ba wengno ya ki jingkha ka men sim ka jongki kawan ai ka jingsuk ka por jong so jinjar linga pisa ka mensim ba Ktien jo Blei kon rayu ka jing penkya habak ban kam ikula ba em ka jong trai jisu ka menis bang ka jing duai jong ka jinge ha gospel jong Markus ka ro ka lenong ka arusau trai su ong no ya ka no no e bengi pan ni kerpan ni dei ban ngeng bang la priang bat nge sai i jing ban pau jong jiwan ke jubab jo Blei kata kalau ke jinge kumla to aksi sibru khat wei nang de khat ban riu changre ke jinge habe wan Blei ni ban ngej bu Blei udan ni ban ngej ba Blei udan
bat baula ban trei ban power yang ga bor ga jong bat bi wan ga jingai kadun ga bainong ga bangi ngin yo no Blei ka bainong jong ga jing ngai ke jongi te bon sen ngai dan noi chulai kan du ga jingai ga ba krao ga ba so sat ga ba pengus lai fi re ba fi nang kang ban pai pak sen ju Blei phi kam gan di kular jong Blei phi shem ya ga jing le phala ga jong Blei wala ka long kami kam sam phi kan du kijing la long kam jam pi trei mai ko skol na pule phi shem jing ha ga jing pule dang le jong phi bat ki pang stam banyan ba khro ba shem ga jing do ga jing kerdo ga jing jar jing ter khong hai bun ban ta jong ga jim phi phai ten ju Blei phi pule ten ju Blei ka tin ju Blei ka ai kata ka bor ka persat mesin ma fi lima mesin ma khoj ba pen ngai bat phite ba pen sa job ikti je boro fi kan do ba ba petre kam peda job shisha te komunikasi ngi por bagi em ba chi bor ga je shapteng ka dan ka leng ka ri ba ka leng gir bor sai ka ji shapteng ra saudong apreng ki bala pa jogi bagi jaga bagi shongru kidap ni shapteng sudah dai Ktien begang kopno what shapting tang sungai magi shapting kam wan no Blei anam me gajing shapting kam wan no Blei abu Paul to si bar Shau Timothy lana ka ba ningkaw khat banyo ong gaji shapting ukran chong ni shapting ba kam wan no Blei te ba gajing shapting kam wan no Blei shapting kawan nau nong shu ni bor jingdum pibnai khobor ba sew chang ge jing pang per ka ji shapting ka wan ka penting ka pentre me phi ba so bom nan ker man shu ye ka ba la shai ye ka ba la shem dio ye ka ba la shem nai how do stand ka man wan nan ker man shu what do you mentar bi so nan ker man shu itu tip ba pin ka bor happy ba pen shem ban pulik teng jo Blei bat pen long slow ha ka jingai ban pen demlut kita ki shapting barok krong rai Jesu tu Blei nyerap ni ku ifi shem mek teng jo Blei pule yak teng jo Blei ki kular ko biso baga kran ifi teng jo Blei bat scam ki yang scam ki bat pen igom bagla ja ha ki por kasan barem kasan mathamang ni siru ki breg ba shemi kular em jo Blei ko yang trang ka jingai kular jo Blei kin yo ka jing job mar balai ki breg ba tip ki ba shemek tin ju Blei bat ki ba yang scam track tin ju Blei kin yo ka jing job wat usaitan ru wanyele ib Jesu how to lom jong jing tin ju jong jing pensoi heno Jesu la job usaitan dak tin ju Blei te dan kin ki bor ka jidong bila ban yele ban job ifi if so si so kuslai so inja so lang aso pisa so pang so nyon so crow na por so duk so kerdo jing so ka jabri wal live jet so bom dan shu ka ka kerben ba penang imru an ka pertai itu shimakten jo Blei batep bo Blei unomeno efi u Blei unam ken randa din banyara efi re u Blei un knere khti ka jo efi un ai nong efi wi ba fi finge pen pe ka Bible Jesu hano no boy iya kada not ka jo breu ki breu bangai upen pau ka bor jo bat habo kren manga por ukren bat u pentosu dan kam ka jingai ti kom ne ka por firun kam me ka jingai ka bas kam utra te ka benta ka ba kodor kalau ngaktin ju Blei apen shem ban pole ban bat scam keluar ke em jo Blei bukan na fi baka jingai ju kan scam wana klein mana ka singi te tau Blei ker khu fi pole ka Bible pole ka khat Bible ba gino itu khat dan ong biang sin so baka khat Bible kano no kindo ki kran fi bat scam ni keluar ke em ban pan klein jingai jo fi tu Blei nyerap fi what shapting re tang singai utrai no ka fi to rai Jesus Christ amen but amen yaro itrai hallelujah amen